Presiden Barium jongka Bangladesh, ulaja ngai na Bangladesh, benhenin kasni. Henry kilat kubor kia tu, ba Pedri, hagapor lai baje mentang kasni dang setiap perngap. Muhammad Abdul Hamid, ubadon prapui sinam karta, ulale jar mentang kasni, dakaling sun jongka thai, nakakat ling sun na dahaka, hakaba ulale hagapor lai baje men setiap, hakaba pajba, babun udang don hakajinyo tia, lengai habaro kawai kari Bangladesh. Hamid udai uwei nak kibala syak tokit halor ka jinga kan art ka bajur kebala jah ka por joka sarkar ka Sheikh Hazina bat kebala penmi ya ka jinga umstam ka bashir khe Abdul Hamid ulalong presiden joka Bangladesh na ka benta arsin kenti hakisnam araja khatlai hadu araja arpulai bat ula syak keno ba udairu ubadan benta haki kampen yak breu ha ka por bakadon ka Hazina ha ka sarkar ha ka jinga ki kebala jah usnam araja arpsau ha ka bala keno ba kilasiat pathari ki rupaj ba bat baki don bon ba ki balayap na ketika jingle tombor jong ki bor pulit ka sarkar Muhammad Yunus kalathau ya komiti balakli da UCR Abrar Education Advisor banlap ya jingja rangai jong presiden Barim bat ka jing Pedri jong Thailand ong ka kubor jong ka United News of Bangladesh kidon ki pulit ki bala syak be kam bat syak ken ria kam na ketika daw juga jing Pedri Hamid bat laya turu ba Hamid ulayo pet syak kategori da ka ba upong da ki janyeng nakaliang ki bahayeng ki kam ba ule cha Thailand ban syak sumar Henry ki don pat ki betu ba upedri na ka benta ban light na ka jing syak toket ha ka sarkar Bangladesh ki dur CCTV ki pen i ba Hamid ususong da ka suki ka badon syaka haba udon ha ka kat lingsuin bat ulalet bandrung syaka lingsuin ka ba udai ban let cha Thailand Henin kasngi ka sarkar basipor joka Bangladesh kala pendukno ia kaseng awami lig barkate kade kebala thau ban khanglat iki kamle no ha kategori ka election commission joka Bangladesh ka pentip ba ka pendukno ia kajing itu ia kaseng awami lig bat balakhang ban yale election na katika seng nang de syakmat